Ha kaba ïadei bad ka khubor kaba la mih mynnin ka sngi, ha kaba ki arngut ki briew ki la shah kynnoh ba ki thmu ban rah bor ïa iwei i khynnah na poh skul Laitumkhrah Presbyterian Higher Secondary School. Na ka liang jong ki pulit ki la ïathuh ba kam dei satia ka jingthmu ban rah bor, hynrei ka dei tang ka jingsngewthuh bakla. Ka khubor ba la phah da u Bah VX Syiem uba long u SP City ki la ïathuh, ki la mut shisha ban wan shaw ïa u pyrsa jong ki uba shong klas KG. Hynrei ki la ai pat da ka kyrteng sien, ïa kaba ki nonghikai kim tip satia ïa ka kyrteng sien jong u. U Bah Vivek u la ïathuh ba kine ki arngut ki la wan mih shapoh police station mynne ka sngi, kumjuh ruh principal jong ka Laitumkhrah Presbyterian Higher Secondary School bad kumjuh ruh i class teacher. Ha kaba la lap ba ha kane kajuh ka klas, jan khadduh ruh iwei i khynnah ba shong kajuh ka klas, iba don kajuh ka kyrteng sien bad utei u khynnah. Kumta la pynshai lyngba kane ka jingkynduh bad ki pulit ba kam dei satia ka jingthmu ban rah bor, hynrei ka dei tang ka jingsngewthuh bakla ha kaba ïadei bad ka kyrteng jong kine ki khynnah arngut.